Ki Pulit jong ka Assam kilalet bankem ya MLA ka Gujarat u Gishnesh Mevani u bedairu unong Ialam jong kidalit na kanong ba Palanpur jong ka Banaskantha district ka Gujarat bat Ialam ya u sya Assam da ka Liengsuin ha ka step perngap jong ka sngi palay ya thu ki he sorkar warla ki Pulit kim pensya ya ka daw jong ka jingkem ya u ki bayajan bat u Mevani kilakam bu new MLA ula syakem halor ka jingken tho ha ka Twitter halor Nathuram Godse uba penyap ya Mahatma Gandhi amar ka jing bitar halor ka jing syakem Mevani kinong Ialam jong ka Kongres ka Gujarat kila penlong ya ka jing ya ki hajan Serangpur circle ka nongba na ka benta bandawa pelat no ya ki Pulit ka Assam kila tokit ya Mevani na Palanpur Circuit House ha ka miet sngi balang bat la Ialam ya sya Assam hadian bikila pentip iki Pulit ka than ya thu uwe he ka Banaskantha Police Station Superintendent of Police ka Banaskantha Aksharyach Makwana ula kubur bagi Pulit jong ka Assam kila kem ya Mevani ban Ialam ya syaka jela jong ki hadian kila pentip ki Pulit jong ka Palanpur Mevani ula job kum MLA Shimet na Vadgam SC constituency ka Banaskantha ha usnam arhajar khatnyo lingba ka jingkershan jong ka Kongres watla udan ka nongrim jong ka Kongres menta uklam pat penyeso elade bat kani keseng Khamen shwa ula ong ba unya kunya ka election banwan kum ukertong jong ka Kongres. At kum kijing tho jingtar balapha ki he Pulit jong ka Assam. La ujor jahari Mevani halor kijing tho ha ka Twitter hagi kandiat smalala. Henry kini kijing tho lakhang da ka Twitter ka badai shapang jong Nathuram Godse. Ha ka beningkong la Ialam ya Mevani sya Ahmedabad patnang ni lakit sya Assam da ka Liengsuin. Ha ka steps ni perngap ya thu ulat. Haka jingpin mi kubor ka office Mevani la yathu bula syakem haki Pulit jong ka Assam na Palanpur Circuit District haka por khatwesh teng bejim minmit jong ka sngi balang bat nang ni la Ialam sya Assam da ka Liengsuin jong ka Ahmedabad bat haka step perngap jong ka sngi palay